Keseng Kun Nyotrap National Awakening Movement KHANM Kaknam kalau kerpat ke sorkar jela ban penduk no iki personal interview na kebenta ki kam sorkar ki berit kerdan haki office sorkar balakot thamai da ka kerdan multitask staff Minshwa ya kini ke kerdan berit jang kinong tri sorkar laju khot grade 4 ki bakentup iki cleaner mali chokidar bat kiwe ki kerdan berit ban ketik i kejing mot jing perkat jong ki pai ba hlor kani kejing karpat jong ka kinong ilam jong ka khnam kilawa di ki poster ha ka khat san tarik kurumpang ha khmat umot jong kyang nang ba hasin tu ksiar wa min tedu jawai kijing tho ha kani ka poster kilong ha ka jaka ban khre kot bha shwa ban apply kam lakham don kam ban ni wat minister lani MLA shwa ban apply kam sarkar kini ke jengker pat jeng seng ban penduk no ik personal interview na ke benta kini ki kerdan berin kolong ban penduk ik jing no shiliang kapela ka khnam ka leker pat ban pensyong nong rimbet tang halor ki written examination bon sen ki tu ki betebit bat pas bha ha ki written examination ki lem lendang ha ka personal interview namar labun ki bekendo minister bat MLA ban yo ka jengker shan ne jing pasiaw na kum kini kinong elam Kumta kalapin tho bria ya kajing thungkam haki office sarkar wat haki kerdan berit namar la suba tang kitu ki badon jingade bat kinong yalam ki yo bandrung haki kam sarkar ya kabana kapor yo ai ka petip ya ki mat jing dawa jing keseng bat kunju ru ha ki por ki bangju khot pi kunju kertaj wan ban alam ki kubor ki badan kam na kamta ka jing to jing kari bekerja jing tadi gini ki benta ke bangi penlong jing sni ban ya syong gum ni ban penpau sya ka pathai ya ke jing angut jing gum ke kanhun kung mapitip i ka kanhun jungi kadai kata ka banglajer kateng kata ka awakening movement ka bamut ka kanhun ka bekersi kya ni ngisngo ba longba kan ki perlong i kani ka sit in demonstration kani ka sngi ka long ban kersi kya lang ya di pranong yalam baro ba habaki ong baki ki kun samla ki kari bakajat menriu ngiron kam ya ka bangin i kani ka jing ka baki kun samla ki kendu ni sngi ban sai pi kum kunuksa ni don kam ngin gisi bangin yo ya kita ki kun samla bakin yo el ka jong ka hok ha ka jing dei bat ka jing yo ki kam ki jam sarkar te ha bak yo el ka jong ka hok kata kamut kan don ka jing sngohun bat kan don ru ka jing khoi ka jing suba kapan laj na ka jing bam sap bat kapan laj na ki jing shale don bor sha thombor ha ka jing yo kam yo jam kata kapan kong ka ba arpat kay ka bangi perlong ikini ka sit in demonstration kalong ba ngidon kam ba kini ki kun samla jingi ki batubit bakin yo ikini ki kam kum ba kilapan pau ha ka written examination ko jengki namar ka jela jingi kelanang her na kapor sikapor ngidon kam bangi yo sisa ka tingi kena tiba pas hok ba tiba pas pas syakmat bakin yo balong kinong trekam sarkar khang bat kan tiu ka jela ka jingi ha ki banta ki babun tingso ke kapor ban suong tangga ketin ba ngikan tiu ke jela kalong ke la se ka bang sipan pau sabar releng ba kani ka jing penong ini ke sngi sit in demonstration ke jungi kum ka kanhun hi bro kawe kalong ban kersiu ya baro kinong yalam dadu ki badon ki bor sarkar ki badon haki sinong ki thau ki badon haki office beper ki badon haki lu ki benta kum kinong yalam ki bami syakmat na kam tau kan tiu kari bakajat riu ni kersiu yaki baki kin smutu ini ya kene gicing ka kun samla ki kandu na kapor kumba pitip la sya kam sedang ka session apo assembly ni sngongi kentu da ka bas ngorit ya kinong yalam jungi ki beran apo assembly ya ka henry phongut kinong yalam ki bo paj ba ulajit ya ka bakini bat ya ka bakin smutu
baka jing don kam ka bakerki gini kesni ka long bangin ai ka hok gi kun samla kanang baka jing suk kan wana ka ri ka jungi bangin ai ru yaki ya ka bentai ka bakin trehok ya ka kam ka baki kiyo bat kumju ru balang baka jing tebit jengki kanang kan ti su ka ri jungi bro kowe kita gini kandiat tiba mai phang gini ka benta til pidon sa ka e ka bakin kali ila bana tiba kerpan bahangnya pok jela ka jongiru kenang begin yo ya kata ka jing tungkam ka bakhoi ka basuba ka bamdan kam ba hab khit ka pisa bangin penduk no ang neru bad haduk mentangi ka sarkar ka kam patsa skor ya kane ka jing don kam ka lesi ka ba kum ki babun balang kun samla ki jongi ki la ang nur ki atharang ba hakane ka session ka baladam ngai I na kaliang jo wei no emli badan boram mat mujor suwa ulara ya kane kamat ban na kaliang jong chief minister hakato kapor haba juba apo assembly uang hana ba kadon ka advantage kadon ka disadvantage na ka personal interview taka jubam na kaliang jongi kalong kane yaki disadvantage gina tho aki banar ki jongi ki bangi tip ba ki dei sisa ki nongrom ki baklang jaki taki advantage ki ko ayu CM jongin batai ai UCM un batai ki kita ki jongi onong na kata personal interview hakaji so thok jong yim don ji anong ka ba ten nak tak daw ngi kwa ban kan sai ba kum ka kanhon nadap rai ka CC meeting ka baladap ba kit khot jong ka CC kine song hang ni mendagas ni kato ko nepor ban penpau sa kejelai bro kawai khamtam es inong yalam gi jongi sa ka sarkar ka jongi ya ka jing thrang jing angnot ka jongi ban penduk no ya ka person interview tengi kmil inti ba kini kisni ban wan khamtam me ko malak perap ni general secretary ba pok assembly kandon ka jingatai ya thir ya kane ka bentah kabar pada ni I ba ka session ka baladap UCM uang ru kane ka recruitment process kane kata ka jurong ba ka bayar ba tingi yakini ki jingkren ni sim yaki kita jingkren ki bayalam bakla ki bam don nong rem hang no ru makum ka jisau tho pa ba hi ngi tip habar lai pos apok ka knat sarkar kikam ki baka sarkar ka di banle di penmi advertisement hot exam thungkam ngangam suthu kayar hadu kan nuk kata ka jing recruitment process ka ba CM jong yuong lat ni kini lai tili benta kite ki kam ki ba biang ki ba red ki ba baik kam long complicate than hadu kata ta kum ba CM upur syang hak yang dapat tahu an ban pen complicate ya kini kam kata kadang nak leng jongi ginum sengam kat bampat urlong kani ka jing dawa ka jungi ngin yai perlong gini program ngin yai kren ngin yai tho bang khimilin ti pada ba nakaliang jong ka sarkar omdei ne menta ka jing mentoy ka jongi ku kram hari na ka benta ka jing mentoy jong ki kon sam lagi jongi kan sengap ya kani ka jing dawa ka jongi sagi pai ba pada kandiat ka kwai ban pai keman hakini sinam ki balada ngalayu I bagi keme ki kpa haba ki kun jong ki apply kam ki habai ban wat punong yarap habai wat mano minister u Malaysia u ban yarap ki kun ki jongi namar lawan ka to ka jisau thu bala apply kam London backup minister mi okam de dandru I pai ba kilong keme kilong pa ka jongi nam ta ki kam ki kun samla ki jongi teng da ka pisaru habje pelun manyo ya kam takane gade ke babak lalu dorong sidong ban ki ni sotu balada ni do ka personal interview kandon competitiveness hak written lada kadang ka competitiveness ki khon samla jung kin pelut por hak jing pen khare lamba ki jing pulih putih ka jongki pemang yong ba teng lada la pulih ba la minut la nang la start ka kamum yo teng ka penduk jikermen ni kon samla jongi ki bakin nang bakin start bak ngasim du gawi benta lesi ka personal interview ka ba dang don sa apo ka state ka jongi benta ka don benta ban penduna ya ka literacy rate apo ka state ka jongi te tang ini kintin ki kmi inti pada baka sarkar kan ai kman saya ka jing dawa ka jongi abdi bat ni ka bob yang ba dai ban penduk no personal interview ka BC bat di kendi ki kam ni ka pi ngong dengan sedang ki grup D ki sweeper ki cleaner ki pion ter ki haba ka grup D
Ke jingkeli wi balong baso palava. Mo pin interview ayute ya kita ki bathep kam swiper. Kai bin kali te atau bin kali bin ju saring. Ngam sudan nongrem kata ka interview namanda kam swiper. Habala kalap yang ka qualification lapidan kami kata ka experience certificate pan ka experience certificate. Bagi gue driver ru. Mah grup B ki C ki hap. Tekini ki kam kim don kam me ya kata ka personal interview. Kumba nadu asa khandre ko sokar India ko ong baka personal interview don kam tang ya ki post lese bang don kam ya ki candidate bagi bisari ka personality ka jongki. Ya kita ki kam lese ngi hapan khot ban personally pada ban interview ya ki candidate. Ya kiwi ki kam ki bom don jumut kum ong jer tengah mana ki sweeper ki pion ki mali ki driver ki LD ngam tarai kan don kam syu ya kan ke personal interview bat kum bakal long mentahi ka syaikrar baka personal interview kadai katakalan ban tap tu ya kiba itu jong no kiba don kabor kadai kalan ban pan pisan lagi pajba ban aikam kini tanggatai takasong pada haka sarkar ban kini ki interview phongut ki jongi ki amale lada kiru kim dan benta ban politicize ya ka jing yo kam jong samla kidai ban keren ni ka benta nambar lada kis ngabjar kamot kiru kita benta ban politicize ya ka employment daga bathep tu ya ki kat tu kat ni kinong kerjaan ki jongki na ki konstituensi ki jongki kata kala asai kedar tingin kemilenti ya ka ba kam ko berasa kadi jong sarkar ba jongki nong ihmat ki jongi pakin keren ni ka benta